Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Ka South West Khasi Hills District Cricket Association ha ka 11 tarik u Jymmang 2024 ka la plie paidbah ïa ka Cricket Academy kaban long kum ka shlem ai jinghikai ïa ki khynnah shynrang bad kynthei kiba angnud ban pyntbit ïa lade ha ka jingïalehkai cricket kaba long kawei na ki jingïalehkai kaba paw nam tam ha kane ka ri India. Bad la sakhi ruh kumba 180 ngut ki khynnah shynrang bad kynthei ki la wan sha ka jingshah hikai pyntbit ba la sdang ïa ka Cricket Academy. Ka South West Khasi Hills District Cricket Association ka khmih lynti ba ha u snem u ban sa wan kin sa nang kham bun shuh shuh ki khynnah na kane ka district kiban mih shakhmat ban ïoh jinghikai na kane ka academy. Bad ka association ka don ruh mynta ïa ka jingkyrmen ba lyngba ka jingplie paidbah ïa ka academy kan sa lah ban pynmih shibun ki player kiba na kane ka shlem ai jinghikai hapoh ka South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi President jong ka Meghalaya Cricket Association u Naba Bhattacharjee u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingdon lang u Secretary u Bah Gideon Kharkongor, u President jong ka South West Khasi Hills District Cricket Association u Bah Bantei Lyngdoh, u Secretary u Bah Bakha Nongsiej bad kiwei kiwei.